Sa Syiem pat nagaliang jongi ko Good News TV ni ai U Blei snam tumai ka besuk ka bakmen na ka benta jong phi ban ni ai ngo U Blei u bala rila sumar la don kat ban ni hakani ka snam ka bala let no ban ni la jam shu nu nai u bening kong jong ka snam ka tumai i jingpuson i lyngkot hai ni ka sngi ha shwa ya ka bangin ya lingba jong ni ka sngi ban pendep i ki kamram ki jongi ya kwa ya ka ban bu ye ni jingiselok i lyngkot i bang kwa ban kren halo jong ni ka phang ka Jingdonryngkat U Blei lani God's presence ka Jingdonryngkat U Blei ka benta na gani ka Ktien ka jong U Blei ka bang ni puson lyngkot ha gani ka step ka long na ka kitab Eksodos ka linong ka balai pulai ka dekot ka ba khat sao Eksodos lai pulai khat sao ki Ktien ki ba ong kumni u tiêu lo ong ka khmat jonga kan le lem bat mi bat ngan ai ka jing shong thai ru ya me habangila jam shong new snem u bathmai bat abangi don menta how new bnai u baning kong jong new snem kalong ka bade yangi ban pengan mau kum ki banget ya ka Jingdonryngkat ka jong Blei ha ka jingim ka jonga jong phi hot ngim tip kalintiyat ka kumno ka bangi de banyat nang ne bat shakmat Henry kata compare habangi tip bat nungiyat ngan ong biang sa Syiem compare wala kalintiyat ka kumno ngide banyat wala ngim tip kalintiyat ka kumno ngide banyat nang ni shakmat Henry kata compare la ngitip bat nungiyat how new snap la fi snow thu bo Blei udan ringkat bat phi balu yat bat phi hagen galenti ka mama phi phi yat kata ka badon kam hagen jingim jong jong phi la yathu yato Lawrence Darmani u Lawrence Darmani u de unong tho novel u banagari Ghana bat hagen novel ka baning kong e ka bau tho ka bau la kyrteng grief child u la yo ya ka nam kum ka Commonwealth Writers Prize. U Lawrence u yathu yakaway ka jingja haswa ba ulit puli shabar na lasnong kat bagidang up yakakali mau ba lukpa jong u mau la de u Kristan bat ulanget how Jesus Christ kat ba ukpa jong u de bampat nget bat baru arngut kidang ya up yakakali namarba umut banlet puli syagajaka ka bakham sjengai na la kasnong ka jong u Batkan bakidang yang bani ap kali hangta mau ba ukpa jong u ladan wei brio u ba ap kali lang hangta ula kali ukpa jong Lawrence bat ula kali na u wang shanu khun jong meu let ukpa jong Lawrence ula jubab wang to the big city lani shakanong ba but ula penbut chu wang and he will be gone for a long time but unja slem ba Bat kata kalau ke jubab ke jong ukpa jong u Lawrence yaw ni ubriu u bakali ya ke jinglet ke jong ukon jong u utaw Lawrence. Bat utaw ubriu habolyo snow ya kata ke jingong ke jong ukpa jong Lawrence utip ba Lawrence unsalet sa ke jaka ke bajngai na la snong bat unjaru bon snem lani slemba unja. Bat kumta uni ubriu ula ai how Lawrence yaw taw talisman ubalong ukin jamau ubakinong Afrika ki junyo baulong ukin jamau ubala banyada yaki na ki jingsniu barot but kumta ula ai how Lawrence yaw taw talisman but abo Lawrence ula Syiem yaw taw mau utaw brio ula ong this will protect you wherever you go uni daya me shano kat shabamemelek u Lawrence ula Syiem yaw taw mau tangba na marbo lalong u Kristan umdan ka jinget ruem how ni mau na marbo tip baudan yaw Blei u baim u Bidonbryngkat balu but u Lawrence onda ula pay ya kata kanong ba ula bread no yaw taw mau but wong ngalayas no tang but u Jisu but wong susu ya kini Ki Ktien mahap yang angan bu kum bakalong
Ulong shushu having Jesus in my life guaranteed God's presence. Bandon yo Jisu haga jingim ka jonga. Kapintik na ya ka Jingdonryngkat ka jong Blei. Habang adon yo Jisu haga jingim kata kapintik na. Bau Blei Udonryngkat bat nga. Balayatu shushu Lawrence. Namar baka jinget ka baskem ka jong hau Blei bau Blei ju ino padu ay Dondryngkat badu. Hadien lai posnem. Jong kata ka jingja. Ukpa jong uru lakelalong U Khristan bat unongbut yo Jisu Khrist ubanget ha ka Jingdonryngkat ka jong Blei. Moses ru Syiem ya ka jo ka Jingiaseng. Udon ya ka kam ka ka nakmat jong u. Ban pelat im ya ki kon Israel na ka kti ka jong paru bat ban ya lam ya ki kon Israel ha ka jinga linti riklau ka ban pen poy ki siya kata ka ri jong ka jingkular ong ka kitab Eksodos ka long ka balay ka kot ka pasipaw. Usngaw to bauda na deng ka jinge ka bakraw. Kat ban pelat im yo kita ki kun Israel na ka kti ka jong paru kam de ka basuk bat ban ya lam ya kita ki kun Israel ha ka jinga linti riklau ka bajingay kat hadu ban poy siya kata ka ri jong ka jingkular ong ka kitab Eksodos lai sipaw kam de ka basuk yo Moses usngaw to bakalong ka eke ka bae. Henry U Blei ukular yo Moses but upintik na yo Moses da kabuong haga kitab Eksodos kalinong kabalay kadakot kabakatar uong yakini Ka shisha ngan longlem batme Moses hapdeng jong kita kijinga lenti jong u usngau tu kijinge kibabon kibana nakmat jong u balik pelat im yagi kun Israel nagakti ka jong u paro ban yalam yaki haga ka jinga lenti riklau ban pen boy yaki shaga ka ri jong ka jingkular kam de ka basuk ban mana ka kot ka bakatar Exodus like katar U Blei wong shisha ngan longlem batme ki para bangait pe ka jinga lenti jong a jong piru kam long ka basuk habang iya yo news na mo batmay nga nong ipi kajinga lenti jonga jongpi kamlong kabasok nila ba ni kendo sibon kajinge Henry kan mau U Blei upentik nahangi Dondryngkat batngi ban uong nga kaniga kitab Exodus hakalinong kabak lai pulai ka kot kabak sa uong ka kmat jonga kanit lem batngi upen kan mau biang yo Moses ya kai ka kular haga kitab Exodus kanong kabak lai ka kot kabak katar hakabuang shisha ngan long lembat mi upen kan mau biang hagi kitab Exodus kan long ka balai pulai ka kot ka bakat saw uang ka kmat jonga kan lembat mi U Blei na eno yung Moses ula Dondryngkat batu hagi jinga lenti jong u ki jinge ki babon ki boleh kendo Henry U Blei na eno yung Moses bat hang ni hakalinong ka balai pulai ka kot ka bakat saw upen kan mau biang ka kmat jonga kan lembat mi bat U Blei ulit lem Badabu Blei ulong ringkat bat ngi. Uang susu angin negeri kot ke bakat saw. Bat ngan ai ya ke jing syong thait ya me. Ki para banget bayit. Ki para mynsiem ki bakodor. Ngirungin yat ya ke negeri senam ke batmai. Ke bangimtip ke lentiyat ke bakumno. Henry tungin yat. Na ke bangi sngow ti kena. Bau Blei Udonryngkat bat ngi. Badabu Blei Udonryngkat bat ngi. Wala pring ki jingek ki babun ki bangi di banyat ding ba. Ngin Syiem ya ke jing jat thait. Haba U Blei Udonryngkat bat ngi. Tu Blei kerku yang ngi lingmai ni jingiselok iba lyngkot hagan ka por ai kan ka bor yang nga ba yepi. Bangila ban yat lingba ya kan ka snem bat kumju ru ya kan ka sngi bat ki sngi ki penangwan baro jong ni snem. Da ka bangi sngow ti kena ba U Blei Udonryngkat bat ngi. Ngin duai. Nyai ngo yami au Blei namar ka Jingdonryngkat ka jong me lembat ngi. Mela Dondryngkat bat ngi habang ilaki na lagi jong jingthia ki jongi bat ngi nget ru ku try be it ba men long ringkat bat ngi habang in yat limai ka ni sngi bat baki e ke barok ka bangin pendep ngi nget ba me menom eno bat men long ringkat lem bat ngi kidang don sibon ru ki sngi ki bangin ban yat ling ba yo news nem ai bangin pentik na ba me long ringkat bat ngi haka wei pokoi ka senjam ka bangin Syiem haka wei pokoi ka jingat lenti haka jingim jong ingin pentik na bamalong U Blei ubam ju eno bat uba Dondryngkat lem bat ngi long ringkat lem begitu baru ki bapet jaga ni ka program ka jongi haka ni ka por
Bahaga no kuno ka jingi Syiem bat ka jingi kendu ha ka jingi denti ka jingim jongki. Kin yai na ka bagi sngon tikna. Bamelong U Blei uba Jingdonryngkat lem bat ki. Uba ka kemat jong me ka let lem bat ki. Sngo ya ka bangu na ba ka kyrteng ka jamu Jisu ngidwai. Amen. Tu Blei kurku yangi lima ka jingpuson na ka Ka Ktien ka jong U Blei. Na ka benta ka buram jong U. Amen.